Paralok baroh, kane ka video nga leh da ka jingdap ka mynsiem haba ïohsngew ïa ka khubor jong jingkhlad noh jong i MP ba don burom jong ngi, i Bah Ricky Syngkon. Iwei na ki nongïalam bad ki politician lehse kiba long hakhmat bha tang ha kine khyndiat por kiba la dep, kiba lehse ta ka jingshah jied ka jong i ha kane ka seat, na ki MP seat, ka la long kawei na ki jingkyrmen kaba khraw na bynta jong kiba bun bha ki paidbah. Bad hapdeng jong kata ka jingïaid lynti ka jong i kaba tang shipor jong i, sngewsih ba i la ïeh noh shadien shibun bha kiei kiei ba U Blei u la ibit ban shim noh ïa i. Te hynrei ka long ka jingduh ba khraw. Kongsan na bynta jong kita kiba bun bha kiba ïohi ïa kata ka jingkyrmen, kiba ïohi kata jingsngewskhem lehse ha kata ka leadership kaba kum ka jong i. Ha kiba bun ki bynta ngi la ïoh, nga personally nga ïoh ban ïakynduh bad i, nga ïoh ban ïakren ïakhana, la ka long iba tang khyndiat por ne long iba kumno kumno, hynrei ïoh ban ïashem, ban ïasyllok, ban ïasylla kiba bun bha ki phang kiba nga dang khmih lynti, nga sngewbabi ba ngam khlem ïoh ka por kaba bun ban ïoh ban ïashong ban ïakhana bad i, hynrei ha kita ki por ba khyndiat ruh kaba i ai ban ïoh ban ïakren. Shibun bha kiei kiei kiba nga ïoh ka jinghikai na ka jinglong jingim ka jong i bad ïa kata ka main ka burom kaba i rah sharum shaneng, la ka long kum u nongmihkhmat, la ka long kum u riew rangbah, lane kum u riew ngeit ruh kumjuh. Te ka long ka jingduh kaba khraw. Nga leh ïa kane ka video, ngam tip balei nga leh ïa kane ka video, hynrei nga shu sngew dei ban leh na bynta jong phi ba bun kiba ju peit ïa kane ka video na ka por sha ka por, bad nga shu sngew dei ban kren ba ban ong ba kiba bun bha kita ki nongïalam ki jong ngi ha kano kano ka bynta jong ka imlang sahlang kiba la pyrshang ban leh ei ei ha ka rukom, ha ka lynti ba khuid ba suba. Ki don hapdeng kata ka lynti kaba lehse kaba ki donkam ïa ka jingkyrshan jong kiba bun, bad kum i Bah Ricky ba la ïoh ïa ka jingkyrshan kaba pura na baroh ki liang ba in ïeng ha kane ka seat, ïa kane ka election ba la dep bad ba i jop ruh. Hynrei sngewsih pat ba i duh noh. Te da kane lehse ïa mynta hi ym sngewsih ban ong ban khmih lynti ei, hynrei nga shu shim beit pat ba kane ka long ba kata ka jingïaid lynti jong i kaba lyngkot ka jong i, kata ka jingpyrshang jong i ba lyngkot ha kata ka service jong i ba i don, ai kan long kum kata ka jingprat lynti kaban ïaineh shirta, kaban ïaineh junom, kaban ïai im ban ïai sah hapoh ka mynsiem jong kiba bun bha, la ka long ki khynnah samla ne ki riew rangbah ruh kumjuh, kiba lehse kiba don ïa kane ka jingthmu ban ïalam ïa ka ri, ïa ka jaitbynriew, la ka long ha ka liang sorkar ne ha kano kano ka bynta ruh, la ha ka imlang sahlang ne bad kiwei kiwei, ba ngin ym man thait bad ba ai ba kane ka jingprat lynti ka jong i, ba kane ka jingïalam lynti ka jong i kan long ka jingai mynsiem bad ka jingpyni dak ban pynshai shano ka lynti ban ïaid bad ban sngewskhem ruh hangta. Te ngi la duh noh shibun kiei kiei kiba U Blei lehse u la pynkhreh ha kata ka lynti ïaid ka jong i. Lada dei ba in dang don, hynrei nga ngeit skhem pat ba U Blei u tip kham bha. Nga trai ïoh ka jingleit ka jong i, ka jingïaid lynti jong i hangne hapoh sla pyrthei, ka dei kaba la da buh da U Blei ba kan kut noh kumne. Bad lehse kata ka jingïaid lynti jong i bad kata ka jingïaid rah dongmusa lane tlaw ding ban pynshai ïa ka lynti, lehse kan dei pat hano hano ban ai bynta. Te shibun bha kiba bun bha ki nongkyrshan ki lah ban pynsngew haba ïadei bad kane. Dang ong ki nongkyrshan ruh, hynrei kum ki paidbah hi, namar ba lada i mih hi ban represent ïa ka Shillong constituency lane ïa kane hi ka seat, ka la long kumba nong beit dei uba la shah jied hi jong paidlang hi baroh khoit, kam pher ka jingsngew party, kam pher ka jingsngew, lehse ka jingïapher kaba kumno ka rukom ruh, hynrei bad kaba kongsan hi ka dei ba ngi duh ïa u nongïalam uba shai, uba beit, uba sngewrit bad uba dap ka jingisynei bad uba long ha ki lem bad ki paidbah. Te bun dei jong phi ïoh lehse ïoh phim pat ïohi ïa kane ka khubor, hynrei lane ïoh phi la ïohi lut ki khubor mynta kat haduh mynta ba ka mih ïa kane ka khubor. Te hynrei tang na kane pat nga shu kwah ban ong ba hooid ka long kyndit bha kane ka jingjia jong ngi. Te ngi dang don ka team kaba dang don hangtei, lehse mynta ruh ngin dang hap leit hi sha katei ka jaka ban peit thuh ïa kaei kaban jia hangtei bad ban pyntip ruh sha phi lyngba kine ki news ki media kiba ngi leh. Te hynrei kane ka jingjia kaba jia mynta ka long ba kyndit eh, ba sngewsih. Bad nga shu kyrmen ba kum ka jylla hi baroh kawei ngin long kawei ba ngin shu buh jingduwai na bynta kiba ha ïing ha sem bad kita kiba jan ki jong ngi kiba kata ka jingduh noh ka kham khia ïa ki ban ïa kiba bun paidlang. Lehse ngin kynmaw ki jingduwai bad ngin duwai ba U Blei u jingsuk un don ryngkat bad ki ba ka ïing ka sem bad ba kata ka jingïaleh lynti jong ngi kan long tang kum ka jingpyrkhat lynti na bynta jong u paidlang ba bun. Shibun kiei kiei ba nga kwah ban kren te hynrei ngam tip ngan sdang nangno, ngan kut hangno te hynrei i Bah Ricky Syngkon, i MP ba ïeit jong ngi la khlad noh ba ka long ka jingduh bakhraw. Khublei shibun paralok.